Na Rympei U ka channel namta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kawai ka longkami ka bana Syndai ka Chnong West Jainti Hills District hakash pautorik jong niu banai kal ujor persha yo khun jong ka u August polong ba hakapor kumbah nriu shiteng janmi re ulapam ya u henmen jong u let polong da ka waj haduh baul men sau jurba yau niu ba men sau nengkong lakit sha PHC pedeng syakap berhadin pat lalek ra syakawai pat ke hospital ya ka case register hadau ki police station katkum ka C number dot arpopra khatwei arja arposan U/S shispa khat pra a lai spa khundai lai jong ka BNS nakaliang ki pulit kilakem yau August polong ha ka khatwei tarik baroh la set noi u hapo ka judicial custody ka bakhat sausngi ka jing to kit halor kani ka jingjia kadang let chaprang